Kuk pa jongi ubah beneng. Ngakwa ban sngau ya ka jing don jome hamman la ke klimat ha ka jingim jong atrai. To ai yanga bangan wan kham hajan me atrai. Bangan yo sngau tho ya ka ta ka jing men bat ka jing suk jome. To ai bangan don hasan da jome. Hado bangan sngau ya ka ta ka jing ya jan bat me. Hado baka ta ka jing ya jangai hapleng jonga bat jome kanam don shu atrai. To ai baka ta ka jing sha jome kan thaba haga lenti jonga. Betin lenti yang atrai. Haga ta ka lenti ka ba milat mu yang bangan yai. To ai yang kabor ban kendo ya kinu ki jinge haga jingim jonga. Bat ngatip lada medan rengkat lembat nga hakamat jonga bat hadin jonga ka jingim jonga nganom ting ruem. Nga aingo metrai namar ka jingit mar ka jing senran jome yanga. Yerap yanga bangan long ubakhoj bat ubanang ban aingo me atrai. Ya gane ka we ngala karpat na utrai. Ya kata ngan yaiwat bangan yo syong haga yeng utrai baro kisngi kirta jonga. Ya kaban kami ya ka jing itenat jong utrai. Bat pan ya keli haga tempel jongo. Keburom long sya utrai. Haga kerteng ka baklan bortam jong unong pendem jeng Jesus Christ ngiduai. Amen bat. Amen.